Lada day u Blei bat thaw ya kanik perthei. Mano pat bat thaw ya u Blei. Kila jukali ne em ya kanik jingli ha kapor ba pidang long ikan narin. Congratulations. Pila long ikena ibanang ban buson. Hawat kene kalong jingli ke bakirang baru ki keli ki perthau. Tomantangin pet ya ke jubab Jepang kene jingli. Mano bat thaw ya u Blei. Pi kene jingli kalong ke babakla. Nomor kene jingli ke theo ne mudur ya unong thaw ubadon ka jingkut ka jingstang bat ubachakta ne chabat ha kapor ka suin bat ke badon jingkia bat jingtheu. Snap ang batay. Nangkong midday ban snyuthu ki jingthau. Ka perthei bat ke baro ki badon haka. Nadu ka sun ki klor ka sni ubanai ki planet ki lo ki lum ki wa ki sim ki do ki brat ki mreng ki briu ki deng ki set ki mau ka kendeu ka chiap bat ka por. Hoi ka poru ka de ka wei na ki jingthau. Kumta ki ne baro ka time, space and matter. Kilong ki jingthau. Haba ki jingthau ki don. Kamut udon unong thau ru. Namar ki jingthau. Kimla ban chumi la ka mi hi. Knang ba unong thau unla ban thau ya ka Uhab ban don chabar jong ka jingthau. Ubriu ba thau ya ka komputer. Uhab ban don chabar jong ka. Unam la ban thau ya ka lada udon hapo jong ka. Kumjuru unong thau ya ka ne ka perthei. Bat ya ki baro ki badon haka kum kapor ka sun bat ka badon jingkia bat jingtheu. Uhab ban don chabar jong ka. Knamba unla ban thau ya ka. Kapor ka sun bat ka badon jingkia bat jingtheu. Kimla ban kta ne bat yau. Utip ya ka baladep ka bamanta bat ka ban sawanru. Udon halor hapo bat shabar jong ka ne ka perthei. Uyo ilut ya ki baro ki bajia hakane ka perthei. Umdon jingduna udap biang lut ulong kumba ulong hi. Omdon bathau yu umdon ka jingstang bat ka jingkut. Namar ka por kamla ban kta ne bat yau. Ka sun bat ka kendeu kimla ban kta ne bat yau. Ulong kumba ulong hi. Lada uca kta ne cabat ha ka por ka sun bat ka umdei ublei. Ublei jong ka Bible. Ulong uba mayan bat bakrau hadu kata-kata. Cakta ne cabat ha ka por ka sun bat ka Udon cabar jong ka por. Kumta ula bantip ya ka baladep ka bamenta bat ka baksawanru. Udon halor hapo bat cabar jong ka ne perthei. Kumta ula ban yo ilut ya ka bajia ha ka ne perthei. Ublei basisha ulong ubadon bor halor ki baro bat umdon jingstang ni jingkut bat namar kata-kata ula ban long bu nong thau jong kani perthei bat ulong junom la junom klemdon bat thau yau ulong kumba ulong hi.